Belai sibun ya ki paralog ba it ki balong ki paradok parasnam ki ba im ki basa hangne hakabri uhni utrep kakateng ka jonga kade u happiness tempun bana ki thainong stoin hakade ka por ngadon ka wei ka benta ka banga kwa ban ya plu jungmut lembat phi ban ya ailem kita ki jing hikai ki jonga phi leng ba ki jing sempang ki jonga kata kalong ban yang nyokor para briu menchua ki por ba ngang adang lit kelas em hang te shalong kidot ki bru ki ba dot hang to mo ki bom dalit school ba ki ba long ki ba 13 ngi ki ba shong shakri bat ki ba trei kam ki ba pok mo tekidot par kitu kesamla ki ba dalit kelas ba ki ba pule ba bat ki ba don ya ka dikri ba per mo te onda kele ya kenduk kumtu kadon ka jingeh keren hang tu da utu ba la pule ba uang hey pi la le pule hang no pli kelas ayu te kitu ki ba bela pat kiong em ngisu bela em ngisu le 13 ngi hang tahi utu uru pule ulu ben utu bom pule dia utu nung bela kene kalong ka ege ba penglak ban priang ngasai lap hang buat hang ni hadong jongiru kan dejer kerteng ki sinong mo kila don ki bakum kita hakaba kitu ki ber pule ba kitu ki ber balik kelas ki ben ye kitu ki samla ki bom yo lat ban let school te kamde kin ke badan ka kamde bandon kum katu ke jinglong ni dei ban ya burom markeliang ke kam tam habagilong ki Kristan ni sutu mentah bangilong ki Kristan ni dei ban long ki banyo yereng kat ya ki para briu para dok para snam kam dei ban kata ke jing iben ki bakabapo ubri bastar sisya junyo ben yano namar amba kadon ka e ba ngi ki bastat ngim don pada ke experience ke ba kitu ki ba bom pule ki don ke experience ke jongki ni don la ka jong ke jing start kam dai da kata ka jing start school mo kepada ke jing start kidan ki jing start ki bodon sabar na ka school ru tena mar kata ngau ngapi wat yan yo ben ya kinong bela ya ki ba syakri bat ki bom pule bha ya ki jing pule ki jongki larangi kuwa baka judge benreu ka jongi kan long teli mlon kam dei bandon ku kata ka jing ya phia siapang kata ka jing ya sup kerdan he kerdan rip kam dei bandon ku kata ngayu i gidon ki ketokan nek officer mo hagi office ki jongki wan lai sishayal de ki shong haka khet ka ba kham hakli tam mo ki shong haka shuki ka ba hakli tam henry ki para lok pat kitu ki chaukidar ke badan hangto kum kitu kan gitu ki officer ki ba shisha ambat ki ba ngai tenat shisha ban pet ya ki mo henry don pat ki tu ki nong trekam sorkar ki ba kham hakli ki yo po du kata yang itu ki staff te kum kitu kim dei bandon ki don ro ki police mo ki ba shad up ha surat kam tam ki traffic mo te ki lek kum no onda ki la kemer kali te ki la panikot ki sla kali den rei kidong kijing pembiang kendiat kensot yang tai mo
Dan kini ke polis pada kilek kumno. Ki ong ba pide ben biang ikot, sobah ban pen biang. Kam de pilek kumne. Bat ki pelaj no tu kali ki ong nailek syuk kumne. Ngahi ngas no hun mensim mandon kum kine ki syakri kam sorkar ki balong hakane ka jajing long. Hari don pat ki polis mo. Ki Mario I wat kali ka bengkot beng slak sang ban pet ki ya ki signal ki sang ban pet kane ki pet se katai tang ban yo baisha. Ngai isi ya ke baku begitu ki jaj polis ki ba up trafik mo. Te namar kata ngagaong bangin yalong sipara hakar ri bakajaj benriu. Kade bangin nyukor iwe ya iwe. Kade kajing burom, kajing ya burom, uwe ya uwe. De namar kata ngahi nga kat kibayo iya kene ke video ka jonga nga wer kenya pi panya burom. Kajing ya burom pada ka uwe ke bentak apa. Gisngu tenat tam de hak imang salang jongi. Pinsu kumno la pipoy ka sinang ka burom ya pi. Mari ispet mat he ya pi. Kim ya keren. Ngasisin ngale chapo asam ngale don kam satu. Te nomor belak tangan. Tengi arung kata kawe kedukan. Kita dikar mari iya ngimut itu bangim de ki pardok persnam jong kimo ngipan syah ngipan ja supet kumtu. Haku kaduk ngihaban mi no. Kum katakan ka jing long ba. Kiwe kijat benru ki iben ni kiwe kijat benru. Hari ngaya wer ya pi pardok persnam wat long kum kitu dikar. De kane kalong kajing hikai ke jonga ba ngide bane burom. Lamar pisu tu ladanga ngamburom ya yano kamu berpikirkan sungguh kumno gitu. Dan rela ladanga ngasak burom hanore hanomo. Ngasak welcome hanore hano. Katno kam sejung ngasuk tenat. Katno ngasuk kemen. Katno ngasuju ya kata kajaka. Habadon kiba welcome ya nga. Te kumju ya piru, kumju ya uwe baro kan dei bandon kum kata ka jing long. Kajing bom ju, kajing ju jengi ban le terkam ru ka dei na kata ka daw. Te namar kata. Kala kam dei ka an breu ka an bleru, u bleu kwa angi ban long kum ta ban ya burom markeliang, ban ya it markeliang. Te namar kata. Nganga ong api menta. Bang ide ban long ki breu ba jamnut. Kibe it markeliang kibe buro markeliang tanda kanje kerdan tanda kan katno ngeruspa katno kata kanje stak ke bangadon ngade ben burom marki tur kini ki kun ki jong ublei ki tur kini ki jing tau ki bakordok ki jong ublei tela mentah syubuk mo ngasol ya oh ngade uba ruspa oh ngade uba start manang mo den rela la perkat bahamo ngan iben kumno gitu kiwe na marba ladang start kat no lang harus pakat no kat no ngia bam jahi kumju syong la mentau ubaduk ubam sipil yang hato ngana marba ngastat marba harus pak ngalaban bam sidabor laneba onda layak manga kemud ba ngan lada layat nagaling junga kalong ba hato ngalaban kit kata spak kata pau kata jing start ngam laban kit kuma kitu weru kim laban kit te wara ka jing ya bro ngilong equal te namal kata ngaya wer ya kitu kibasu he ngaya wer kitu kibasu krawel ade persyang penrit gila de persyang penade gila de lala planang po penade berkin mang salang em peledon kita ka jing I kita jing pro markliang kan no kaman sim ka kemen kan no kaman sim ka snu I hara ka tu ka jing sarong ka de tang ka ka jing snu khlo ka jing snu kat manga am don shu han re ki we ki iben ten ban ku kum yu tu je breu le je keren basu he basu meng basu tang halade te na mar kata ngaya wer pimenta ki
Pardok persnam, larangi kuat bangin long sipara. Larangi kuat bante ke jadi benriu. Kamu ngide ban long kawe. Klem da nyau, langi ruspa, langi start, langi duk, halangi long hado kodok kerdan. Ngin long kum ki kiu kain. Piu i ki trelang. Don bahe, don bakraw ki. Barok ki trelang. Kasih datang kata kerdan. Ho aja panggil ayo kerdan tinggi habdon kata bentak bahasa jurong. Tabang abang kita kata bentak bahasa jurong ngimde ban yau benye ki bahasa pok jengi. Te tangkum nehi karena kalau kaji hikai jonga api akan ke step ku belai sibun ku belai sajar ngin sa kedua ku wipat ke video kabangan sa penmi ku belai sibun.